Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Haka khatlai tarik mentau banaya yong arajar arpo, kakan hun jong ki MDC, jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, hapo ka jelam jong Chief Executive Member uba Titus Well Khan. Kilalet kiu syaka office rekam jong Menteri Rangba akan ke jela ukondat kongkal sama, kabaran Hayojana Bhavan Main Secretariat, ban no jeram da ka song pisa, kabasan lak tengka syaka Chief Minister Relief Fund. Komisi benta ban yarap ya ka sarkar jela ban yakon thma persya ya ka jing sapriang uknyang jingpang coronavirus hakani ke jela Meghalaya. Ya kani ka song pisa la pediang do Menteri Rangba ka jela rengkat ke jing sakhilang ki executive member ka district council bat kentop ru ki MDC jong kaliang persya. Yang dijungi di MDC berolak pungut nilai contribute sekali ka fund samlak tengka panilaan cek atau cek instan. Kebaan ngalaan nak kalian mencobai ka kenja representation ban ajimut ya ke sokar hari jingede bagi kepeningkong gede ka tingede bagi dukan oh kumba ngalakran ada meeting ke balalong bagi traders dan kalian jong simista wong bayar kani gila persang ban pet bagi dukan di ban beli hamun nama kan yarap baik ba pada kerja koporu bahkan mendebat ban manra kecing mau ban maintain juga social distance ada jingede bagi essential commodities bedai haki nong kendong ya kan ni ru nak yang sokar ka asim ki kitri bat mentang ilatif ba ki babun ki subdivision ki district ki layo la ka jong ka ba nak bentang kini ki marba mati ban yo so hi kum bakalong mentang nak yang jong ki mai ba kim da ut chu nak yang ki marba padi ban yo kum balalong ka ki isni ka balai ka ba ni ajimut ya sokar kalong ban peju ba kador kamur oh kanum dai ban kiu palat makan keta duk sup ya orang di cuki kam tam ba di kepor ba bagi brew jeng iki yo ka belah kit nom ya kan ni nak kalian sokar bila orang na pendekam ki machinery ki jongki oh ban bagi DC bagi offside ki jongki ban pej ba kajing kiu dor ki ma ba di sim kebu akum kan di kepor ke kawai pat ka benta ka wangi la ajimut ya ka sokar kalong haba ya dei bat kali ka lockdown kawan sakut no kasan tadi tingi sutu ba nakaliang ka sokar bat ngiru nakaliang ki kumkinom hikmat ngila ajimut ya sokar badang dei ban beteng ya kali ka lockdown sakum ba ar na nai tayo kalang makan long ki jingeda ka pakan ta di pai ba na song kijungi tenre ha ka jo ka puar pat ngila ajimut ya sokar ba kadi ban ai la pada bah itu kijaka tiba sutu pakam dadan ke jingma ke jikta ya kalet kawan ya ka moi syong sak pai ba kemud kikam hijam kalau hakarep karyang ka bela ka kitnong ka tri kita ki ba bela misteri itu borok kini beli no pada kejing ada bagi office sokar ayo sobat kalian siam so macam tarasi dengan try ka real ka clear picture inside ya so sipit hadin balawai kabinet kini gilang cing ajimut kala kalian berjungi ka kawai pak kabenta ka ba ngalayo ka jing ajimut nak MDC kijungi di badan kamtam ka than border kamtam ka border jong ka interstate border ba Assam kata kalong ba nang pan khan chu ya ka force ka ba pet ba lum de bandon ka jing ru yami na ka wi ba state kamtam na Assam bandung ka state kijungi na ai kuble ke pam ya ki dorbashnong kijungi kirang ma shnong kijungi hakam tam ha thai border ki bale tristom lomba ki volunteer ki jumki ban pej ngor bej bahkan numdan ke jigrum ke jingabi na ki brew ki bawan na state genre ha padang gini ke jingale ni sungtu ba ka ki paj ba ki jungi ki nom ki volunteer ki jungi ki nom la ni dan kam lu ki jingarap ki pulit dan ki force tinggal ajimut ya chief minister banang pen klan shoot ya ka force hadi border ba kumjuru ha bede ba ke international border ngila report tentang saka chief minister ba deputy chief minister badan kat ba kadang kajing yarung yami ha ki than border ba ka Bangladesh kadang kajing ya ti ya ti kadang kajing ya khai ha ka ba kibriu na Bangladesh
ki wan hadu haki snong ki jungi apo border takadam ki aijimut bentan ki ustar ba petba khamtam haka international border maka numdan ke cinwan ki bri bena bar khamtam ko Bangladesh nama kitip maka Bangladesh bentar kala dei gawe ki bri ke bala ta bah de COVID-19 dengan soba nakalian sarkar ya gawe ke bentabat gawe dei bat kinong rap te pat pak pendian kam cai ke bang keren bak sarkar khamtam haka jingi dei bak kinong rap namar ba akan ni ka jingi keren ke jungi minister bapak ka agriculture ujarlah ila yo ban penslo ya ki jinge joki nong rap kumbalong hakan ni ka ayong rap ke joki kementar aku mengilak ban sutu ki nong rap hi hapo kan ni ke area jong ka KHDC district council ni kumna than ribhoi kila sedang ban harvest ni ban ot le ban khet no yo ki jingthum di joki te ka problem ka bangi osno ni ka jinge ka baki penslo hangi ka de habe de ka yo ka hat ka marketing nama kumbalong mental se nakadau ka jingkhang no ekani ka yodu ka balong ka yo ka ba pedeng dan ka ba kong sambha jo ka ni ka rikhasi ka ba kila jumlin se de ki fokus nam ban ya shimantah ni ka yo namar ba ka don no ka jingkhang lockdown khamtam ikini ki jaka yo ki ba khamhe kum ka ni ka yodu lawan ra ka jinge ki nong rap ban ya deal bat kini ki marrap ban penpoi shiki nong thien te ha ko bedi ba kani ngila penslo shaka sarkar show chief minister deputy chief minister but minister agriculture but kumno ikini ki yo shnong hapo ki area ki bapher ade ban play khamtam ha bedi nam taki nong rap kuman shuan usa shini ka than East Castles midon kenika yo smith ka baju long yo shisin shitayo haka sinyo umni de se ka than morin keneng ka sinyo bomtia de se ka yo de paso ka badai haka sinyo lingka but kiwi ki yo kum hapunusla ki yo hasora bat hani po lai lingkot de kini ki yo le se ki bolong local ni ki rural area ka baya shimenta ru de tang da ki brio jungi ila kapat ila ajimut ke sarkar badeban identify no marmar lingba ki deputy commissioner bakin ajibit yakini ki yo ki ban play nam tagi nong rap kabaar pat habide bagaji jin ki nong rap kumbangin phai no shakani ke banta joka East Khas Hills West Khas Hills ki ban sedang ki ban kin yo khet de si yo jingthung jomki kan debe na du la shimenai na du me shakhmat te bedi pat kajing don jongki nong rap si ki badang beteng ya ka rap benta ki bompat yo ban khet yo ki jingthung ki jongki ki don kam le si ke ya kini ki dawai sport kum ka urea ke DAP ban ki dawai sport te kani kawan ra jing ki nong rap se ban yo kini ki dawai sport nomor ba ka daw ka lom balak khan kani ge yo do tingi ajimut ya ka sarkar ba le sikin identify no ya ki shnong ba ki dealers kitu kiba deal yakini ki dawai sbo bakin poi desi kini ki dawai ha kitu ki jaka kiba yadon kini ki nong rap te khnang ba kanam bu jing desi kini ki nong rap ru kiba dang sedang menta saban yok het sa shibnai tam yau jing tu jom ki te kini ki arteli ki mat ki bangira menta si ha ke bai dei bagaji hindu jungi yau chief minister